kan di ke step sa hisian pat nga ai kblei phi baro aka kerteng ke batyang tam e ke jang utrai jing yu Jesus Christ but ka kubor ka bangadon ya ka ban pensaulang ha kan ka step kan ka por kalong kat kum ke shithi ka baningkong jang Timothy ka lenong ka baar ka dokhat baningkong hadu basaw shithi baningkong Timothy ka lenong ka ba ar ka dokhat ka baningkong hadu basaw ki kentien badan hapo jang ka ki ongkum ni tinga kentu ningkong e na markata ban penlong ki jing kerpan ki jing duai ki jing yasat ki jing aingu na ka benta ki brio baro na ka benta ki sim bat ki bakrau batri baro bangin yo im ka jing im ka besuk bat bajarjar ha ka jing rublay bat jing shida baro kani ka long ka babaha bat ka bapriang hun na khmat ublay unong penem jangi upaman baki brio baro akin yo lat im bat bakin poi shika jing tip ya ka jing shisha kapang ka banga kwa banya solok ha kani ka por kalong ka jing im ka besuk bat bajarjar ha ka jing rublay bat ka jing shisha ladangin pet ya kini ka dekhat yu i ba Timothy ukentu yang i wei pe wei baro ba ha kani ka shithi ba Paul ukentu yu Timothy bakum ki bangen ngidei banlong kinong yasat ngidei banlong kita kino ki ban aingu lengba ki jing duai bat bengin kerpat ka jing em ka besuk bat ka bajar ha ka jing long baru blai bat ka bishida ka de ka jing em kabakum ki banget ngidei banyo bat banyo i kata ngidon kam banlong kinong tuai lani bangin penbelien nilidi hakajing tuai ngila banyo kun yiki jing e ngila ban ye kun yiki bor bomman bat iki jingele hakajing em jingi da ka bangin penjarjar ladi kaba laru ban ong ba kita kinong tuai la ai nam ba la ai kerteng daki prayer warriors lani ngila ban ong bangilong kita ki silent warriors ki bangi kun haka bajar kibamdan betep mdan biyu i ke jing kun jingi hereng ye kun ye ki bor bomman bat ye ki bor ki jong saitan ngin kali la de ke ne step kat nongut na pedeng jingi ki baju penlut por ban ye kun haka jing duai na ka benta ki brio baro na ka benta ki sim na ka benta ki bakrao ki batri ngin kili menta hatu mga bayo sngow ya kan ka kubor ani mga bayang hangdi nga juduai mo na ka benta ki brio baro jang ka perthem de ban ong duai tang na bentau tau ta here ki brio baro ka perthai na ka benta ki sim na ka benta ki bakrao batri ki belong kinong sinsyar ba kinong yalam ka jangi ka baar ngin kili la de ni ka jing im jangi ka long ka bisulap miet ban yakun da ka bangi penpau da kinya ki jutang gipen pau da ka jing yushrut gipen pau da ka baye pen inya khamtam ba ka ni ka juk ka bangi im ka juk jong ka science and technology leng ba ki social media ni pet ni ui ba ki jing yushrut leng ba ki comments ki badan hang tu kapen long ye ki ni ki jing bot perkhat jangi ba ngin dan hakata ke depression kidan ki por ki bapen ingkong kidan ki por ki bapen penok mensim baik kidan ki por ki bapen long so kumba da yo itu ibreu gidei ban yakun ban de kumta haladangin supet bat ladangi pelut por hakabale hakajaka bangin duai hingi pelut por da ki bangi yakun hakata karukam ki jong kani ka perthai kabalai ki jubab na kabenta kita ki jingkili haneng kabangila banyo kani kapor kalong tungin pelong ke jingkerpat bat tungin ni duai ngin yasat lengba da ki jing aingo ang kadon ko wi kaduksa ka mga kakwa bang ra ni don ni wi ken thai baru ai bha ibal iet bha ka jing duai habang i kendo i iju sneng iju pen i yangi ki keme ki badang kham khana bat idong hatu piju pelut por mo banduai bat pitap na em ka jing em janga amari de baru blai bhai ong habang ayat halenti la dang yu iyo nong puat ya ka jaka bangan iben yu ngam te be ka kerteng ngam itho yu ring duai na benta jong o habang yu iyo nong krong ubayat ya surong uba krong ubam don yung don sem la bandiu du khar la bandiu lingkien la bandiu nu no re habang yu iyo haka jaka bangan isi haka jaka bangan
i ben yu ngadwai kanungut na pedeng jungi kibadan kum kata ka jinglong ngi kamera di bengi long ke beroblay Henry ka jingkili ngi hato ngi la ju pelut por mo banlong kinong yasat langi la pelut por mo banyakun nakabenta ki waipat ha ka jingdwai ngi em kini ki sngi ba ki brio kim sngap shu ki jingalap lani ki jing hikai ki jing sneng ki jing kentu bun ngi i ki jing sengelam bala pelong daki balang ki beper but la bala ju pelong na kawai kapor sa kawai pat kapor bong nong yalap ukhat ki bun baha ki balit ban IT ban yam balinyar kata ka jing yalap Henry hadian kat tu kat ni por pat kita ki bayam ki balinyar ka jing im jaki kalong kumjo hatu ngila jukali balai ka jakum ni tangkat tu kat ningot ki bayai ni hadu ka bakut Henry ki babon la dangi shim ya ka follow up ni sotho baki kelon no lani ki ngambyang bat habaki ngambyang sa sisien pat kanang kam snew bat kanang kam snew gi emro hakani ka perthai ka baki jingele ki wan ki jingele persha ki jinge shurut ki jinge pat ki jinge pra ki jing bom yus ngau tho jing bot na po yeng po sem ki jing sin shar ju ki jing di po a ki yeng ki sem bat ki jing ki baharukam ki ba ngiu i baladang yakun malkhmat i kumba kat banginang sneng kat banginang pen i kat banginang penbet yaki i kumba kilek khnang bat kani haba kilek khnang kumta haba ki yat persha ya ka e ka bangi ong gi kren ka pen mong ya ka do no changi bat ka bangila ban yakun yaki ka dai tang lengba ka ching duai ban pensuk ya ka mensim ka changi tungin yit banya ro ya ladi ya la ngila kloy ni em ban long kinong yasat bat kiba ngin ye duai na kabanta ki waipat kabaning kong ngila ban yo ye ka jubab kom ni bon sien habang ngi duai banyasat tang ye kamala di ye duai na kabanta ka yeng ka sam jungi bat ngi duai tang na kabanta ki ba ye bathon jungi ngim don por ban duai ki waipat ngim don por ban duai na kabanta kinong sharai jang ka balang ngim don por ban duai na kabanta kinong yalam shnong kinong yalam thau ngem don por banduai ne kabenta kinong sinsyar ki baet ka jangi balai naman ngila im hakini kisngi ka ba kitip kum kata ka sngi jong ka jingpang hari sickness ka jingpang kirki le gano ka kam syukur ki bet bat day na kata ka daw bangila aro banong bangi im kani ka perthai ka selfish wall lani ka perthai ka ba perkhat tang ya ka maladi kabar ngim don por banduai ki waipat namar bangim sngau don kam yaki ngim sngau ba kata ka jing duai jingi kan trai kam na ka banta jongki bat ngim sngau ro ba ngin yasat ya ka banta jingi kam dei ka duty jingi hare ka ni ka long persha ya ka jing hikai ka jong Jesus Christ bat ka ei ka ba mangingi don kam ka long ba ladangi dei kinong bot ki jong Jesus kan ma bangi don kam banya sat lam na ka banta jongki haka jaka bangin duai ka bajuja ba ka long practical ka jing im gi kren ben gi kren lorni gi kren kan tho ya kita ki bapli ka balangop ha ka jing sniu lani ki balayat bakla ha ka jing im horkit hordang ladangi le komta nginum yo ya ka jing im ka babom chukut bat ngilong kita ki basakhilam le ka kerteng ka jang jisu bat bun sien ru gi jupendan kam dala ka jing start breu ban sneng ban pen i ya kita ki para mensim ki bakor ro jingi ki balahap no bat gi le ru dakata ka jing start breu ya kita ki khon ki ti ban sneng ban pen i ki men ki para ka jingi haka jaka bangin ra ki hakmat jang blai ngi sngo bangila start ngi sngo bala biang ngi sngo ki bangila san ngila rangbat you don kami ki tang ban sneng de ki jing start breu henrei kani ladang ngim phai sho blai kani ka jing le jangi kalam shaka babakla kaktien jong blai kala kula ringi ar chronicle nyolenong gud khat bakhat saw kong lada ki breu jonga ye ki balak hot da ka kerteng jonga kin penrit ye ladie bat kin duai bat kin wat ye ka khmat jonga bat kin phai no na kelenti boman jongki kumta tingan sngau na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ye ka ri jongki kumta kum ki bangen ki ba kam le de bengilong ki khun ke jong blai ke jing duai ka long ka wei ni ki lat ki ba bhatam bat ki lat ki bala banwan ra
ya ka solution ye ke jing bat ke jing kendo ke jang ki brio kumta ngide ban so tho ba ka ne ke jing duai kam ai la yu soitan ban kejap ye ke tien ke jang blai ni ki do no jang ki to ki bala pedang ya ka la dangi kwa ba ki ba ye ba thon ki bahayeng sem ki paramarjan marpa ki brio baro jang ke perthei ki nong sin shar ki nong sharai bet manu ki ba ngis ngau ba ki long ba don kam ba kong san de jing em jingi ken mau ba ba ngi tuai ka long ko bangi le per sha ki bor bo man bo nom yo ban kejap ye ke jing long tip rio tip blai ke jang ki Lukas pralenong ga dokhat bakhat wei bet ka bakhat ar ka ba ar ha bangi tuai ka ai ka jing shai ban pen pet ye ki khmat ki ba ken jam sim jong ki to ki bala sha ban pen mat la ho bo man iwei ka shiti baning kong Corinth ka lenong ka basaw ka dokhat ka balay ka baksaw ka ong ye kata bala dangye duai ka pen pet ye ki khmat ki ba ken jam sim but ka jing duai hi ka long ka atiar ka ban chop ye ki khnam ka jong boman Jacob sandenong ka dokhat ka ba khan riu na margana kata ha ni ka por nga khot bat nga wer lang ye pi wei tungin long kita ki nong ye khun ki nong ye le thma ki ba ken jam sim da kawat da usum da ki atiar jong ne ka parthai henrei de ki atiar ki bu chisu lapen kop ingi de ka bor kata ka long bengin shong ha ki kamra ki ba jar ngin duai bat bengin ya sat nya ka benta ki wei pat na knang bau blai ai ka jing pen im na ka benta jong kita ki bala chat ki bala rem banwan ra ru ye ka jing bha ha ki imlang ka salang bat banwan ra ru ka jing sin shar hok ha ka ri bat ka jat ban riu ka jongi ka kentu yengi wei pi wei ban nang ni shakman tongin duai ha ka nu ka jaka ka pipidan kumbala da ban pen inuk sa na do bene ka tu ye tu ken thei beru blai ibong bala dang yu inong bu at nga duai yu inong krong nga duai dang don ha bus nga duai dang don ha ka taxi nga duai dang don ka nu ka jaka nga duai ka jing duai ban pen kot ka dei ka jing kren ka jing bat ublai tu tongin palat ka por ka jing ban duai ban wan ra iki baro akhmat jing o ngai scam ba ka jing duai kan long ka por na ka banta ka jing im ka jing kan long ka atiar ka ban ye khon ni ki bor bo man baro bat la ru ya ka ban bat leng ba ka jing duai ka la ru ban wan ra ya ka jubab ha ka jing im ka bangi ngi don kam blai na ka banta ka boram jing o amen and duai Aingo ye me ko blai bok pa jingi bah bening sa sisen pat ka ni ka por ko try namar ka ni ka khubor ka balengkot ka bangyo ban sam ka ni ka step trying aingo ye me namar ka jing plelat ka jame benyo benengam kham jelew ka be dei ba ka ni ka jing duai nget scam to ko try kita ka biyo snow bet ki bi sha score gin long ki ba yai pen million ni di ban duai tang na ka benta yala di tang na benta la ka jong ka yeng ka sem tang na ka benta la ka jong ki ba it ba thon rei try bengin ipor pendo ye kata ka jing pang ka badan hangi ka jing pang kerke ka bajuan ban sensha ringi bangin pelat yala ka jong ka por jingi bandan ka jing selok bat me na ka benta kinong sensyar ki ba jingi nam ta kinong yalam ka jingi nakabenta kinong sharai ka jingi bat nakabenta ki wei pat ki para briu ka jingi knang ya ka bakan di ka perthai ka bangi im kan long ka perthai ka ba shong suk shong san ka perthai ka ba dap da ka jing suk ka jing kmen ka ba upoman unom la ati ko try ban te mrao bat ban ring mrao yingi la no ru trying IT ka por ba sa baro ngets kem bakan di ka khubor ka long ka ba pdiang hun na khmat ka khet ka jing snake ka jang me pat nga pan ni kini baro ka kerteng ka jang utrai jing yu Jesus Christ amen